Hakajing yok beriang yakajing modoi na Deputy Director Admin NEIGRIHMS Shillong arngut kibriu gla syakam no ki Pulit ka umsning police station bala kami ki haro ko nongrim cingkeno bakila thok ban ai kami we briu kini ki arngut ki dei Meban Sham snaitang arpun rusnem karta na pokse Shillong baru ban penshailang walang arpun rusnem karta na Nginyong West Khasiles District katkum kajing pentep ki Pulit khat khnai trek no pra archapsan laong bau Meban Sham ula ai ki thi thungkam ko basuthok ka bakro ai kam lower division assistant hakate ki jaga sumar na ka benta khan nyolak tengka lapan paru baki Pulit ki lapan ngat ki arngut haki kendon befer ka Bharatiya Naya Sanhita keman si pegenau bau Meban Sham snaitang udairu ubalakem da ki Pulit ka East Khasiles District aksan tarik nai luar archapsan nama ka jingle VIP klam ki kendon harangkat ki jingkeno bau don kti ban thok igibrio rangkat Meban Sham lakami khat arngut ki bodyguard chungu ban nalai tali kali remdor lakurup iki airgun ki walkie talkie ki air pistol bat ki wei pat ki tiar Hadien pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya